Pelok ke video ke banta pengan rai pi ya kene ke wei ka laki dro ka ban pelek kai menta ke tiu des ngabha bas ngabha do ban kut kene video nang ba pin ngo tu sai bha chpang kene ka laki dro te pelok ya kene ka laki dro bal pnyai da ka su tengah sport social culture club ya kene ka laki dro ka bungut ban pelek kai ka khat phra ba khat khandai jong dum nai dis bar han re la pen ker apat ya ka terik chaka khan reu bat khat nyeu terik disembar ya kene ka laki dro an pelek kai ka haka khat nyeu terik disembar satang asngi la poi kapor bat pelek kai ya kene ka laki dro te ki pras jong kene ka laki dro kumba philo i hang ne ka first prize de ka bolero ka second prize de ka alto ka third prize de ka scooty te ka do jong ka tiket laki dro live pheu tangka chi tiket live spa tangka chi book chi pheu slip ka don chi book te lor kene ka laki dro nang don sa ka bumper house hakata ka sngi ka khat nyeu terik achwa jong ka laki dro an pelek ka chwa ya ka bumper house te ki perlok ki bas ngotanat ban lakai house so bhayawan hakane ka sngi khat nyeu terik te ki perlok ki ba kwa mani simenta haka laki dro phila ban thet ya ki laki dro nang ba ka online da ka ba whatsapp haunu ban ru khandai no khandai nyeu san phra nyeu arwe le phila ban gp direct haunu ban ru khandai nyeu san phra nyeu arwe nang ta sa screenshot ka to ka payment ka jong phi sapa ha whatsapp haunu ban ru khandai no khandai nyeu san phra nyeu arwe kum kadak kum ka sakhi ba phil dap jipe te ki tiket jong phi ngan sen po whatsapp jong phi te nam ta ki perlok ki ba jangai ka chlong lai por hado lai phios ngi ban wan sim ya ki prai jong phi da ki dai inong job jong kane kala ki dro